Ngai kublei je pegi bangai baro. Haga gerteng ka batiang tam ka jong trai jisu nong benim jongi. Ngadap de ka jing sungo ka bakrau yau blei. Bah pedeng gini ki por jong ka jingkela. Jong ka berthei. Ngidang la ban ngap ya ka ktin ka jong blei. Langi don haying. Nengi don hang no. Nyanyo yau blei. Bagaktin ka jong ka blong ka baim. Kaktin jong ka long ka bakodor naga benta ka jingim ka jongi. Na dua yau blei ha ka bon yo ban ku. Ye pi way pe way. Ki ba snap ya kaktin ka jong ha ka ni ka por ka bamanta. Ha ka ni ka sni nga kwa ban kren hapdeng jongi. Siapang ka subject. Kabalesi kadwan haga jingmut jing berkat jangi way pe way hagi ni sni ki pamenta. Hapedeng ke jing dum ke jing lengo ke bangi yai lang ba ki briu ke keli ki yong hato ke ne ke de bakut jong ke perthai. Nga kwa ban pule ye ki kentin ki jong Jesu Christ. Ki bau kren ya ke bala tho haga gospel ke jong Matthias. Kelenong ke baar pau sao kad khot ke balai pun riu. Uang kumne syapang hinrei syapang kata ka sngi. Bat kata ka poru om don betip. Lemne kiangel habneng. Hinrei tang ukpa jongahi. Ubleun kerkui kini kikentin tongin ya duai. Ublei beruk pa jongi ubah benengi wanajan jong mehagane ka por. Ngiai ngu ime naga benda ka ktin ka jong meka beim. Ka ktin jong meka badab jinggerku. Ka ktin ka jong meka ba bedengi jinggeli ki babon jong ka jingim. Ngi syemi ki juba matrai genrat. Ki banam pen bakla lentingi. Hinrei. Kiban pensyai ke jengim ke jongi bagalanti ya ke jongi. Unong tho samuong bagaktin ke jongi ke long ke syarak. Ye ke lanti ya ke jongi. Ke jeng syai ke lanti ya ke jongi. Bat ko mengene ke por ke bengi don gini ke jenggeli ke begum gini. Hato ke ne ke de ke bekud mo jong ke pertai. Ai bagaktin ke jongi ai ke jeng syai ke kenrat kum ke khun ke jongi. Togar kubato snau ke bengu ke jongi. Haga kerteng ke jong Jisu ipan. Amen. Ngapule ha uneu bunai. Jongani ke snem. Syapang ke way. Ke kubor haga ba weu briu to. Ya ke way ke kot. Baru waban sampai baru ya ka. Haga ba wong. Ka jinge thola pa ka bakado ngang empat sempule ka henrei ka jingmut jongga ka long gumne babon ki briu ki ngai bangela poi ka bakut jongga jinge magani ka perthai haga history jong kaniam kristan Gila pun gino ya thol pa balam ler gi por ge bamanswa. Ki bala batai baga nege dege jengkut jong ko perthai. Ba donru ngane tho epe. Ki bala da bo tarik bau Jisu unwan biang hakata-kata ka jaka. Hakata-kata ka sngi bat hakata-kata ka por. Ka por kalapoi. Don ke beliap henreu Jisum samuan. Bat kum tha kalalong ka jing syukur ka bakrao. Hoj ke bukum gini ki jian ka way ka por sya ka way pat. Ban imla khlem de kali hapdeng gini ki jing ka bang ya lang ba ka bala tap dumlut ya ka perthai paro ka way. Kalapan syap ting lu di ka perthai. Haduk ba ngin mi syabar, ngin ya cerum senengru, ngim sengau senganju. Bad bon namar kata, kibelia tu ingi, ke ne ke de ke bekut
jong ke perthai hato ke Bible ke ong kum no yang Klebar ta tin ni pule naga gospel ke jong Matius ke bar po sao kalanong Umar kosru kalanong ke bakhalai kaya tho yangi bau Jisu kren syapang ke jingkut jong ke perthai ban ngi tip ba ke long ke beti kena ba mau unsa one part hagane ke perthai uya tho yangi ke por ke bau dang don ke perthai haga bangi puli na gospel ke jong Yohanes kalon nga basaw kabagat saw kalonong haga bawong nga ngan lej ban kre ga jakay pi bat nda bangala deb ban kre ga jakay pi ngan sa one part ban shaw pi bahaga banga don mga piru pindon kiangel haga por bau Jisu lej no sebeneng ni pule ya kene na ka kitab juga kam ke apostol kalonong ke beneng kong ke dekot ke bakhat wei argut kiangel gidon hangta haga por bau Jisu ke sebeneng bat kiong ko nong kalilaya ngap ya kene kiong bau neu Jisu bapioi bau keu sebeneng unsa one part haga jo garukom unsa one part haga jo garukom kadon kita ko jing ruai ka bangir ruai ka balang ka jong blai ka bangyong haga jo garukom u Jisu wan u Paul haga bau tho yagi sibon ki siti ki jong kumanai nuksa haga siti ka beneng kong Kajong Paul sige nong Thessaloni kalanong ka baar ka dekot ka bakat kandai wong kani ka de ka jingker men jongi ka jingkemen ka jongi kapan nyat jong ka jingle kemen ka jongi bau Jisu unsa one part badi pule hage kitab jing penpau Yagi kentin ke bau Jisu yu tho Ukren bat yaga bala bo jingkan mau haga kitab jing pen pau galanong ke baar pawar kad khot ke baar pawong gumne kini ke kentin ke jong Jisu ke bau Ukren au Yohanes haga bowong hakmi ngawan kloy ka jingwan ka jong Jisu Christ syagane ka perthai ka long ka batikna ka bomdon jing artatin kan diaru te hinre ka jingli ka long lanon wan lanogan kut kane ka perthai bat ka jubab ka basyai ka long omdon batip mengapan mapingim tip ongu Jisu wat ki angel ha benengru kim tip Dei tang ublay ubatip. Hoj baru hoj ki dak jong jing one part jong ni pule ki naga Bible ki don ki thama bat ki jing bena sepang ki thama ki bala don nado man shwa bat hado manta ki jele ki bamar kalyang hakleng ka perthai ki don kita ki jing jia ki balong naga mariang Kibang yoi ki jana ka wai ka por sa ka wai pat. Gidon ki jumai. Gidon ki jing slayum. Gidon ki jing at pelung jong ka dureaw. Gidon ki yong ki bishar kay. Kiba wan ka wai ka por sa ka wai pat. Ban simno ay ki jing im jing ki babon. Bat bon sin ki sngaw. Kene ke longa bakot jongko perthai kene ke longi dak au Jisu kidon kinem sneu bat kidon ki khlam gomba ni shem ha kene ki sni ke bamda hoy kidon ka we ka ba ngimtip hala kalapan dep ya kane u Jisu wong ha ka to ledong ka bar pho sao jo Matius kada khot ka bakhat sao wong yagane ka gospel anyalap hakaleng ki judgment rio badala dep hang tau Jisun sawan ngimtip hagajing penyai ke jong blay
lala dep pendep lut nem ya gine gi jaj ben reu baro bale se ga de ne kan bau jisum parwan te hinre laga long kumno ru ngimla banong setia lano bau jisum wan bat bagane ga perthai kan kot tegane ga jingli jongi hato ka ne ka de ga bakut jong ga perthai ka jawab ka basai yenga ba di pi ga long ngimtip tongin snap yene ga kubor hapdeng ki jing ong jong man sim ka jong ibe ki briw ki babon ki ong kanita ka lade ka bakot bat ngin ong shy kat kum ka ktien ka jong blay mga ban mapi ngimtip hinray u jisu ka jing i ka jong u don artali ki batikna ki bangi tip shy mdon ka jing dum hang nong noru bat ka banengkong ka bangi tip shy kabam don jing ka dum hang noru ki day ki jing maham ki jong u Jesu Christ u maham gumne hagalanong kabar po sao ka jong Matthias u maham uong kin sa don kin nong hikay ki balam ler kin nong hikay ki biya lambakla Kinoy kai ki bihi kai sngau magadeget kum ka tin ka jong play henry kinyalam baklaingi kum gitu kinoy kai bong u jisun wan hakata por pin pule gine khot ka basau ka basan ka khot ka bar phulai u jisu kren se phangene kinoy kai u jisu kren ru wai ru ka jing maham uong namar kata wat ngap setia yake nangta umaham ru iunwong kidon ginong ya thol pa ke balam ler kindon ginong ya thol pa ke balam ler gat khot ka bakhat wei ka bar phosau uong gini gin pen be ya sibun ke breu bat ka basngau phla waru jisu wong gene kin leru sibun ke kamba ban pen thame ke breu henreu jisu wong wat nyai setia ki tan jo ye ga jingim ga jongi pet tho ye ga jingim ga jongi pet ki so ki jongi te ka ta ga de ga ba shai ba ka ba nang kong ye ga ba shai ba ga de ki jing maham ga jong Jesu Christ sha phang ki nong hi kai ki ba yalam ba klai ki briu bat ki no ye thol pa ki ba lam le ka ba ar pat na lor ke ne ka jing maham ka jong Jesu Christ ka donru ki jing tu ki jong u Jesu wong ha ka ba phi phim tip lano Jesu wan lano ngan wan lano kan kut ke ne ka parthai ka khot ka ba sao po sao jong ka to ka lanong ka bar po sao jong Matthias u Jesu wong namar kata to long ke bala khre to long ke bala pan khre yela ka jong ka jingem nangta uong ru khot ka bakhat lai uong ngap ye gane to yai sha uong namar tangi to ke be yai ne hadu ko bakut tangi to ken kin yo lajem kadon ke jing ma shibone ha ka bangi ken sting shapang gane ke jing maham ke jong Jesu Christ bat gumta u Jesu pan bod ye gane daga parsi hagal nong bar phosan wong snam nong epi shapang gane ke jing lasting ban pan khre yelede wong ki don shipau ngut ki thai soti ki ba ap yu nong lek kurim kat bagi ap parwan don na preng jong ki klet no ban pe ye ki sharak ki jong ki bala don pnyang ne don na prengi sangut ki pen kre man ka por laulos lemon wan ki pen dap pnyang ye ki sharak ki jongki sangut pade kim semle gumta ndabong nong lek kurimu wan men mir wong hakmi unong lek kurimu wan sangut ki persyang ban wan pnyang kim lapsyo bat ka don ka jingkan taj na ka benta jongki u Jesu wong hakajing kentu ko jong wat long kum ki thai sati ke bape pen kre man ka por
What seems thing yelaga jonga jingim haga jinga day badu blay. Ban yo ye gani warga por ga jong Petros. Hagal city ga baar jong Petros. Kalonong ga balai ga khot ga basaw. Ki don gini ki bagi parengi khot ki scoffers kata ga mot ki ba kren ben ye ga jingye. Ki yong hang no kata ga jingwan ga jong. Nadu apartment yu ile tho bon sawan no bale do gataru wan don bo ne gini gisni belong ko gisni jong Petros te gom tau jisu ai ne ge jinggan tu wong what tasting Henry wong to sharai ki paragi jonga shenrang bagantai ki bas ngapi gini ke kubor Hato ni keli jingeli mo lagi negi degi sngi bakado. Bat bagane ke day ke jingkut jong ko perthai ngani thoi pi naga eg bau jisu wong ngim tip satia. Batong inam sya lam bakala degi nong hikai ki ba bon jaj ki ba panthame ke jingim ke jongi. Tongin pai shaga Bible. Tongin no misha yalam bakla hagi no ithol pa ge balam ler Henry ngin pai shaga Bible ngin pej ayu ga Bible gong kine gi no hi kai ki baba khla bagi no ithol pa balam ler ge la ban kren shibon gi ki lar ban pan thame ye shibon ke ge bangi don kam mangabat bigilong bangin ban kre ye laga jong ga jem Lada wan haga nugo por ngin long ki bela kre tongin yit yelade marway langi la long ne ki bela ban kre laga jonga jeng lau jisu don ne mapo ga jeng jongi langi ya ne magalenti ga jong balada ngim pat long ki bela kloy ngin pai shu ki bela kloy ngani thoi pi kela bne solang badung nong ruai semen semu bong gomne to wan no go sngi babha o sngi jingkamen ka jingwan ka jong Jesus Christ ka jingwai gane ka partai ka de ga sngi ga babha naga ban taki tu ki belapan khre wong to wan no go sngi babha o sngi jingpen bneng to play bau jisun wan ngaap ya kata kasni kita ko belpan krek yo ngaap ya kata kasni ngan yo ibun wan hagi lo ba pernai ki parabangai bagi lok baro ai ba katakan dege jingkut jingmut jongi ha brengi jingkeli jongi babon in longi belpan krek lar pimpat pan krek pimpat pediang yo jisu la pimpat yaj ke lenti ke jong pen be la ke jong ke jingem Lada wan menta ke biang, wan lesai ke biang, wan hagan nugo por, ngin long ke bela kloy, ban ye hair badu blay un kerku, ngin ye duai. Genrat bebangi ai ngo ime na ke ke por, ye ke kubor ke mamalai na ke benta jongi, ke bapen ken mau ingi try genrat. Bamen sa wan pat, siya ke perthai. Lanu men wan ngimtip. Henry ka jing kren ka jome ka jing pen kan mau ka jome yang i ka long bangin long balapan kre ya laga jong ka jingem hagen nugo baman wana trangin lej bani shemban me hagen nugo por compare nga duai me don na pedengi ka bios ngau kini ka kubor lesi tragen rat ki bedang jingai na me agin pai sheme ki bedang ima ka pop kin ka laga bomot ki tu ka bela jingai na me kin ka lapat Banin yo ban kre ban pe laga jong je man gesni hang no bagi don na tragen rat agin pai sheme ken galaga bomot ken wadi me ken wad ke khamat ke jong me ken ban be laga jong jingem barat tragen rat kum takin ya de jing sau silor klem shepting lano ke perthegen wan kan wai lano men wan ken long ke bela kloy ni ai ngoi me sai sen pat na kam ta ke por haga ger teng jong jisu Amen.